Katba ki ri ka pyrthei ki dang pynrem jur ïa ka Russia, kumjuh ruh ki kompani bapher bapher kiba na Europe ki la pynbna ban ïehnoh ïasyndon ïa ka jingïadei bad ka Russia. Hynrei ka jubab jong u Putin mynta, to ngin ïa sngap. Многие наши компании из Европы, из той же, да, они, наши партнеры из Европы, да, многие заявили о том, что они уходят. Вы знаете, иногда посмотришь на тех, кто уходит, может быть, и слава богу, мы займем их ниши. Наш бизнес, наш Putin u la ong, wat la katto katne kiba la pyrshang bad kiba la ïehnoh ha ka jingïadei bad ka Russia, hynrei ngim shym la patiew ei ei. Namar ngi la lah ban trei hi da lade ïa kano kano ka kam kaba phim mon shuh. Ka business jong ngi, ka manufacture jong ngi, ka la roi shikatdei eh. Ka jingkynriah jong phi, ngin lah ban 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 tyngkai ïa ka jaka ka puta bad ka khyndew ka shyiap tang para ma ngi. Kam don jingpher ei ei, wat tang khyndiat ruh. U Putin u la ong ban bujli, ban shalan mar ha kiwei pat ki ri kam da dei eh ka dawai ban pynkoit ïa baroh ki jait jingpang jong u nongpang. Kumta ngim da don eh ka mynsiem ban thmu ban import bujli na kiwei pat ki ri ïa kino kino ki tiar. Hynrei ngin kun tang ïa ki manufacture la jong. Ngim ju pynbor lane kyrpad ïano ïano ruh ba ngin sa kylla long ka ri kaba khlaiñ bor tam ha ka pyrthei na ki high tech area, ong u Putin. Bad ngi la pyndep ruh ban compete ïa ka pyrthei baroh kawei. Khublei shibun.